jong ki artali ki shnong ki bakin thop ya ki shnong quarter bat deng kwa krim lengba u he shnong quarter uma ibran sushen bat u he shnong kapdeng wa krim uma push 30 kilapan pa ku jing krishan bapura ya ka jing duwa uba marshal piam na ka sarkar ban maramot na mardor ya usurok bapoy sha ki te kishnong ki badan hi east jantia hills district kum ki nong shong shnong ki la ong ba ki la mat ya ki jing e bakrau ki bakan thom na do ka let ka wan kham tam ha ka por bapang bashitam ki mat ya ki jing e bakrau watang ki kali ambulance ro kim light ban wan ai jing rap ya ki kham tam ya ki kin thei long kami ha ka por kha khon ki ha ban kha ha yeng namar la da yat ang ba uni surok bon sen ki ha ban kha khon ha shiteng lenti kumta ki laban rap lang bat kerpat ya ka sarkar jala ban shna mardor ya uni surok bat ki snow sarong badon kum uni usang la ban mi shikmat ban kami ya ka jing e bakrau jong ka ni ka than Ngi kum ki arsnong kasnong kuator bat kasnong pring wa kharem nga kum wa he snong kuator ebran suchen bat kumju wa he snong jongka snong pring wa kharem ngi kum ki arsnong ni ai ka jing kersan ke bapura ha ka jing de bat ka jing dawa jong ba marshal biam ban snano ya une surak marmar da wat mai haka biye de bat une usurak nisnyau ka song nang rim ha ya ka jingdawa ke jong ba marshal nikum kisnong ni mat ya ke jing e ke bakrau hadu kata ya ka jinglei ke jingwan ke jongi haka por Hakapor bapang ne sitam kijing e ke bakrau wat tangki ambulan ro kimla su banwan ban ai ke jingirap yangi kum kinong nong song snong jongane ka thai khamtam ki kin thei hakapor ke baki khakun ki kwa ban lek khak Saki hospital badon kinong irap Henry tang na kadao ke jing sniu jong ne usrong kim nup su ban lek lane ban shong ke li haw ne usrong nama kiting ladat kilek langbau jong usrong yo le se kin kha yelai khun hashteng lenti susu hakajing e dei bat kiriu temen lane kiriu rangba lane kinong song shnong ki ba mat ki jing pang bat ki jing sitam ki kwa ban le hospital ban wat ya ki dawai de shin hanre kim nut su ban shong kali na mar ki septing yo de kut man sen hashtag lenti hap de ki jing ya lenti choke bat susu kunjuro kham tam ni yo i na liang jong ki briu jong ka soka ki ban wan ai ni ki jing rap langba ki roi ke par ha ki yede ba snong ka thau ka jongi ha ba ki wan se ka snong ki jongi ki haban wan da ki kali pick up gypsy lane da ki keli ki badon forbil ki ba khrawor lam kum ta kimla ban wan se ka snong ki jongi kumju naliang joki briu sarkar ha ka jede ba ka department jongka PWD ki wan kmi yaw ne usurok jongi henry ki wan ai ki jing repair tang da ba ki the da ki khindeu henry ka jing pendap jong ki da ka khindeu kam long kam e ru ha ki jing de ba no usurok jongi nama kham tam nama de usurok sakathain jongi de usurok ba sing hatu kata mat susuro kham tam ha ka jing de ba ki nong mi khmat ki jongi hamal leki po election kiju wan ban penbit yang kinong song snong kiju kular na kabanta usurok jongi henry hadin pada dep ka election kim patiaw su ya une usurok jongi don bok
ngi kum kinong sang shnong badon kum une we urang ba samla uba kloy ban mi sakmat bad wak mi lenti ya kata kecing ka bangi ngi kum kinong sang shnong ngi mat hakate ka thain ki jongi te ngi kum kinong sang shnong ngi sniaw ba kum une ubriu ngi dai ban ai ka jingkar shan ka ba pura ha ka jingi dai ba kani ka jingdawa ka jong u nalyang jong ka sarkar ka jongi